Ko hynmen ko para, hato phi la puson em ha ka jingim ka jong phi? Balei phi dem ka khlieh ne phi nguh khyndiat ka khlieh jong phi haba phi leh ïa ka dak ka diengphna ha ka kyrteng Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid? Ne haba phi duwai, phi la puson em, phi peit em ïa lade, phi sngewthuh em balei ngi ki Khristan ngi dem ka met ka jong ngi khyndiat ne ka khlieh ka jong ngi khyndiat haba ngi duwai ïa kano kano ka jingduwai? Ïoh lehse phim ju pyrkhat, ïoh lehse phim poi pyrkhat balei nga leh kumne ne balei ngi leh kumta. Nga ruh ha ka sien kaba nyngkong ngam poi pyrkhat ba balei ngi kum ki Khristan ngi nguh ka khlieh jong ngi khyndiat haba ngi sdang ban duwai khamtam eh. Hynrei ha kawei ka sngi nga kynmaw kaba i mei jong nga i kylli ïa nga, ong, balei me nguh ka khlieh, me tip, haba me duwai? Ngam lah ban jubab ka jubab kaba i mei kwah lane kaba i mei tip, hynrei nga ong namar ba ngi ngeit ha U Blei. Hynrei i ong ïa nga, em. Ngi nguh ka khlieh ka jong ngi ne ngi dem ka khlieh jong ngi khyndiat haba ngi duwai namar ba ngi pynpaw ka jingsngewrit ka jong ngi ha U Blei, kata ka jingbym long ei ei jong ngi ha khmat jong u. Dei namar kata ka daw ngi nguh ne ngi dem ka khlieh ka jong ngi. Hooid ko hynmen ko para, kata ka dei kaba shisha. Haba ma nga ma phi ngi wan ha khmat jong U Trai da ka jingsngewrit, haba ngi buh ha khmat jong U Trai kino kino ki jingtngkhuah ki jong ngi, kino kino ki jingangnud ki jong ngi ha khmat jong u, ngi hap ban buh ïa ki da kata ka jingsngewrit. Kata ka jingnguh ka khlieh ka jong ngi khyndiat ka pynpaw ba ma ngi ngim long ei ha khmat jong u, ba ma u dei uba khraw, ba ma u dei uta uba ha khlieh tam, ba ma u dei uta uba peit, uba khmih lane uba pyndap, u pynbiang ïa nga. Ba ngi pynpaw ha lade ba ngi ngim long ei ei ha khmat jong u. Baroh kat kaba ngi don, baroh kat kaba ngi donkam, ka wan bad ka mih bad ngi ïoh tang na u hi. Ko hynmen ko para, dei namar kata ka daw kane ka dei ka jinghikai kaba nyngkong kaba ngi ïoh na ka gospel kaba mynta ka sngi. Ngi ïohi ba kane ka riew kynthei, kane ka nong Greek, ka nong Syrophoenicia, ka wan ha khmat jong u Jisu. Ka wan da ka jingsngewrit, ka wan ban dem ha khmat jong u. Ngi tip ba ki nong Greek, katkum ka history kaba phi pule lane kaba ngi la ïohsngew ha ka jingim ka jong ngi, ki nong Greek ki dei ki briew kiba stad, ki dei ki briew kiba riewspah. Bun na ki mih ki philosopher, ki doctor lane ki khraw pyrkhat haduh mynta, bun ki nong Greek. Dei namar kata kine ki nong Greek ki ong hana ba ki dei kita ki briew kiba sarong ha khmat jong kiwei. Kine ki jait bynriew Greek kim ju kwah ban pyndem ïa lade ha khmat jong kiwei pat ki briew. Hynrei ngi ïohi ba kane ka nong Greek mynta ka sngi ka wan ban dem, ban nguh ka khlieh jong ka. Ka wan ban nguh ban dem ïa la ka jong ka jingim, ïa la ka jong ka mon ha khmat jong u Jisu, u bym dei u nong Greek, uba dei u nongwei ha ka jingim jong ka. Balei kein ko hynmen ko para, kane ka nong Greek, kane ka kynthei ka wan ban dem, ban nguh ha khmat jong u Jisu? Namar ba ka sngewthuh, wat la da ka long kata ka briew kaba nang kaba stad, wat la da ka long kata ka briew kaba dap kaba biang ha ka jingim jong ka, hynrei kam don bor ei ha khmat jong u Jisu. Tang u Jisu uba dei U Blei u don ka bor ha ka jingim jong ka. Tang u Jisu uba dei U Blei uba don ka bor ban beh ïa uta u ksuid na ka jingim jong ka khunrit jong ka. Dei namar kata ka daw ngi ïohi ba u Jisu u pynrem ïa ka, mo, kam dei, kam shong hok lane kam dei hok ba ngin bret ïa ki jingbam kaba ngi hap ban ai ba ïa ki khun jong ngi, ban ai nyngkong ïa ki ksew. Hynrei ngi ïohi ba ka hooid ka pdiang ïa kata. Nga kloi ban pynrit ïa lade, nga kloi ban pdiang ba nga long kata ka briew kaba pop. Nga kloi ban pdiang ïa lade ba nga long ka briew kaba duna. Ko hynmen ko para, kane ka jingsngewrit ba kane ka briew ka wan ha khmat jong u Jisu, u Jisu u pynurlong ïa ka jingangnud ba ma ka ka don ha ka jingim, khamtam eh na ka bynta ka koit ka khiah jong ka khun ka jong ka. Ko hynmen ko para, nga khot nga wer ïa phi bad kumjuh ïa lade. Ngi hap ban kynmaw ïa lade man ka por lane man ka sien kaba ngi wan ban shim bynta ha ka Eukharist bakhuid. Lane ba haba ngi wan ban shim bynta ha kino kino ki jingduwai kiba ngi duwai, ngi hap ban pynrit ïa la ka jong ka jingim, ngi hap ban pynrit ïa la ka jong ka mon, Ngim dei ban don kata ka jingsngew sarong, ngim dei ban don kata ka jingsngew hangamei, ngim dei ban don kata ka jingsngew khraw ha lade ha khmat jong kiwei bad kumjuh ruh ha khmat jong U Blei. Haba ngi don kata ka jingsngewrit, khlem pep U Trai un sa sngap ïa kaei kaba phi pyrta. U Trai un sa jubab ïa kaei kaba phi kwah ne phi pan. Lada ngi kwah shisha ko hynmen ko para, khlem pep ngi hap ban pyndem ïa la ka jong ka jingim. Ngi hap ban pyndem ïa la ka jong ka mon ha khmat U Trai U Blei jong ngi. Kaba ar ngi ïohi ba kane ka riew kynthei ka wan ha khmat jong U Jisu, ka wan ban kyrpad. Ka wan ban kyrpad ym dei na ka bynta jong ka, hynrei na ka bynta jong ka khun jong ka kaba shah teh ha uta u mynsiem bymkhuid. Ko hynmen ko para, man ka sngi ma nga ma phi, haba ngi sdang ïa ka sngi ngi hap ban wan ban pyrta ha khmat jong U Trai. Ngi hap ban wan ban pan kaei re kaei kaba ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi. Ïoh lehse kam dei kaba nga pan na ka bynta ïa lade, hynrei nga hap ban pan ruh na ka bynta jong kiwei. Ngi ïohi ba kane ka kynthei ka wan ban pan na ka bynta ka khun jong ka. Nga kwah ban buh ha lade bad kumjuh ruh ha khmat jong phi, katno ngut kein na nga bad na phi ngi wan ha khmat jong U Jisu ne ha khmat jong U Blei, ngi wan ban pan na ka bynta ka jingdonkam jong kiwei. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi wan ban ïasaid na ka bynta ki khun jong ngi, na ka bynta ki briew kiba ngim ithuh lane ngi ithuh. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka jingkhot kaba ar ba kane ka riew kynthei, kane ka nong Grik ka hikai ïa nga bad ïa phi. Ngi wan ha khmat jong U Blei, ngi hap ban pan ka jingïarap na ka bynta ka jong kiwei, ym na ka bynta ïa lade marwei. Hynrei bun sien ngi pat haba ngi wan ha khmat U Blei, ngi wan ban kyrpad, ngi wan ban duwai, bun sien ngi buh nyngkong ïa lade. Ngi buh nyngkong ïa ka jingdonkam jong ngi. Ngi buh nyngkong ïa kaei kaba nga kwah nga thrang. Hynrei mynta ka sngi ko hynmen ko para, to kein ngin pynkylla khyndiat ïa kita ki jingduwai, ïa ki rukom duwai jong nga bad jong phi. Ngin buh nyngkong ïa ka jingdonkam jong kiwei, ïa ka jingim jong kiwei, hadien kata ngi buh ïa lade ha khmat jong U Trai. Haba ngi buh shuwa ïa kiwei ha ki jingduwai jong ngi, khlem pep U Trai u peit u ïohi ïa ka jingdonkam ka jong nga ka jong phi, bad un sa pynurlong ïa kita baroh. Dei namar kata ka daw to kein ha kane ka sngi ngin bud bad ngin leh ïa ka jingkhot jong U Jisu ïa nga bad ïa phi lyngba ka jingim lane ka jinghikai jong kane ka nong Grik kaba wan ha khmat jong u ban duwai na ka bynta ka khun jong ka. Bad kumjuh ruh ka duwai ha khmat jong U Jisu da ka jingsngewrit jong ka. Bad haba ka duwai da kata ka jingsngewrit, bad haba ka duwai ka ïasaid na ka bynta jong ka khun jong ka, U Jisu u sngap bad u ai ïa kaei kaba ka pan. To kein ngi ruh ngin bud ïa kine ki jinglong, ki nuksa babha jong kane ka nong Grik. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.